Kasur Shipara Village Organisation jongka shinong paham lapong bat paham sotri kibadon hapo nongpo Riboy District. Menta kasngi kala rakhe ya ka jingdap shisnem ha ka jingya ilenti nadu balaseng ya ka ha usnem baladem. Bat hadu menta kani ka VO kala kedop hadu kendai teli ki self help group. Ya katai ka jing rakhe lawan ru banishim menta dau ba Miral Bonds MLA ka nongpo constituency badi uko Sherman ka MIDC ha ka sarkar MDA. Kumjoru ba Balajit Rani MDC ba Matthew Makdo rang ba ashnong kinong mi kamat na ka NRLM ka kong Wanderlins President ka VO bat kilong kime nakikanhon self-help group baper rangkat ki riu rang ba bat ki kun samla jong gashnong hagate gesingi layo ban sam ke kusnam Shaki Asha ki balatri shitom bat chidrem hakani ka klam covid khat khandai bat kumjoru ye ki khot jong ka VO ki balatri chidrem met bat mensim na ke banta ban ai ke jing shakri bat ban kentiu ya kate ka village organization haging dap system kejong phi ya kejing rakhe ya kene keski ke kerpang haging yang lenti hakine ki katto kan netli system nilayolat bansaki hagi bakum kini ki program ia ke balapnya lembah ki village organization hagi shnong baper tang hapo jong ganong po constituency nag cispa arpu pratli ki shnong gi bangi gidan omduna ya kan nyo po du prapo tli ki shnong kiladan ya ki village organization hadu menta kidang dan hi kisnong di bompat lah ban dan dai ke babun kisnong gila dan ban ni ya gading lanang kiu hagi saptre kam baper hagi snem di bamenswa ki SSG gidan ki betrela lagi jong ki kam lagi de kamriang hagi kam hanjan lani kido ki kam Andai nadu kasnem arhajar khatra haga jella me ghali ajungi ya kabala sedang ya kane ka project NRLM lengba ka office jong video nilai i giladan gijing kela ban nilai i ba kadan kajing ki bensim ya gelong kemi ki jungi ban ya lumlang ya ki SAG bat ban penlong ya kini di village organization kajing sedang nakaliang jong ka NRLM jong sarkar pdeng ngejungi kadina lu usnem arajar khatwi kade ke jella ngejungi lang yo ban sedang usnem arajar khatpra bat nilai isya sibun gijing kela bat gijing aiman sim na kam ta gilom kemi ki jungi gila banong bagade kade kawi li ki platform ki rensan haga bakilong kemi kiyo ya kalat ban peniat ban organize yagi program ki bakum kini ni juyo ban saki yagi program ki baper ni sokmen mandagasgi kinong yalam gi jobi pilong ki batwit pilong ki badan sam kinang ban organize ban peniat omshu ku magijuk ki pemensua haga bakilong kemi tidang ri ban sim ya kam ban peniat ban yalam kanno kalong ka baay man sim yangi hadu kata hilom kemi na gayang jong VO ban ne gajing ruai ka ba phila ai hang ni wat la phila no karta kam turu phidang ya yang ban ya pede ila gajong khowat ban ai gajing ruai kanno ka pen kemen yangi khamtam ya ka kong kemi kis mo pin manang ratu ci ja jing roi ka ning lat ana ji pen laj hang son dekat no golong gabi tenang bali ya geding slur gedung pi wat hakarta gaba kaktu layat re pidang simbenta banai ben sim ya kun samla gibi ki jungi kibaran gasak ko kani geding ilum lang gedung pi ha kani gasni kalong gaba ai ben sim ban snow ban kitbok kireng kumala ban yo snow ya tu report long ba i kong karluki balong sketri ngiso yo ban sim ban yo snow ban i ya gading ya limti jumpi hari intri kam i ba Johnny kum ICC ngatrai i laju advice fi na kapor
kilayo ya ka startup fund nang ta kilayo ro ya ka CIF fast installment la nang makala kabang soban kentu yuki kalong pendon kam hok ya ka pendon kam hok ya ka tu gejingarap kabang sorkar kala ai hapedeng dung ki SAG kila don sibun ki SAG ki bala seng ki por ki bala dep kila don sibun ki SAG ki bakelan no siteng lenti ki por ki bala dep namar katangin kwa bagi ni gejingarap paper kiba PPO lengba ka sorkar pin pedon kam hok yaki lengba ka jingi it ka jingi teli ka jingi shania iwe ngam bakala banong bagi SAG baro ya kane ka CIF fund ka PPO ki pedon kam hala ki jong ki kam ki jong ki hila bani airam paramo fi ada khia ka shan ka pang ka sitam hak ki ki kam ka PPP3 hak interest ka patang 10% kalong sisa di kurku berkejing rap itu. Ta kilong kaya kiu lang, tunti lang, yetre lang, karo, umsata, paradihi, pensyo lang, bat kedenovo, romance SSG. Kumta baro lang, ladon kumbak handai teli ki SSG hapam lapong berpam sotri. Te nadu kakwe tering February ajar kuwe, bengilayo ayaka village organization, haka jingdon rengkan cluster coordinator iba J Rembai da kawai ka jingmod kini ki khandai tuli ki SG ki badon kumbak khandai tusan ngod ki member long kami kilay menjur lang ban ai da ka kerteng ka sur shipara village organization ya kani ka kerteng la ai jingmod da iwe na ki member Bashir Ham ikong SEM bat kamutu jongka sur shipara VO kadai ban kershan kabulong kum shipara bat yak ban bat ngin yak kersan lem iwe pan kathong jong kasur shipara kalong pan yak kersan lem ye kipara long kmi ki bashem lanon bat jenjar ban wanra ya ka kuat ke suba ha ka snong jungi ban rat deng khong ye ka jingbi jing ana bat kiwe ha usnem a hazar kuwe kaladon ka lockdown namar ka klam COVID-19 kumta na ka office NRLM iklem la ban pendep lut ye ki training bangi dei ban yo wala kata ru kasur shipara VO klem ki kala tre shibun ki kam bat pelong program na kapor sa kapor ngila pelong ye ka jingthum dieng ha ka sni world environment day ka santaring June ajar puwe na kapor sa kapor ngila pen puwe ye gilinti snong bat tam plastik hasur ba national highway ha ka arpun real trek October ajar puwe nila pelong ya ka health but sanitation awareness program harangkat ka jingdon lang irang basnong ba makadua ha kani ka sni Dr. Di Sangma lemba ki staff nurse jong ka civil hospital ilawan ban a jing kai iginong snong jungi bat ru artli ki school kata ka RBP higher secondary school bat ka RBP sino English secondary school ilashim bentalang ha kani ka sni Ibadon hapo jong ka sur sipara village organization hagane ka shnong nagalian ka jonga ngam sunong weshu hagapor ka bang dangret hangne ngala sa ngala syong ngala tip kato katne ki perlo kena mensua ba dangret ngadang li school hangne RBP ngala sa hangne bat ngama kata kadau ngasngo ba ngade ru sibenta ban aimen sim mi kilong kimi namarangat tit hi ya gajinglong gajingman jong gasnong paham lapong paham satri hati por gi mensua kum no kalong ti ngapan pau ka gajing so kumen agane ka sing bangayo agane ka lat ya ka menon ka lembat hi lengkot agane ka por nganom kren sibun ngin ai ka por sibun ye MLA jongi ha ka ba iyo ban pensai sibun ye na ka bantai jong pi kum ki pai ba nong song snong ka jingai lenti jong ki SSG ha om tang ha kane ke jela ke jongi endre se jiwe ke jelaru war ha ki por ki ba mensuaru ki SSG ki ba per ki ladon ha ki por ki ba mensua kila bande na galiang jong ki long kpa kala bande na galiang jong ki long kuni okum ta terte endre ki ladon endre niyo i bagi ta ki SSG ha ki por ki ba mensua tang kato kane por kidu kidamno but
habang ngasngap ya kejing keren jong iba ti mausor kalagay gato kejing keren kejong i mo kimdan ka disiplin kimdan ya kata ka decision making lane kata ka ban simrai kumno ban sim ya ki sinjam ki bangide ban ya kabalay nang ta kadai kata ka ba ngimdan ya ka mensim jong kejing klik ke responsibility ba ong pareng ka mensim jingkit klik kamdan nama kata ka daw ki SSG ha kita ki snem ki ba mensua hidu ki damno bak ka daw ka ba krawe ngai haga jimpek ku jangan ngalu ada we SSG ki por ki ba mensua ka daw ka ba krawe kalong bangim don ki nong yalam ndai ku madan menta o iba rembai mo man kapor iwan ye kendu bat pi ku musisi jong pi iwan ye kendu iwan batai iwan peni kumno bade banle kumno bade baniai iwan ban ye kendu bat pi nama kata ka daw hagi ni gisi jingi mentangi kimi lenti bagi ni SSG kinya saprang